Kohemen kopara ba irit hautrai Jesu Christ. Ngidon haka ayam jongomen siam bakui. Por jongomen siam bakui. Namar haka arpo laitari ngidang reke yagasni buram Pentecost. Ka Pentecost kalalong ka por jonga jinkala por jonga ka jimpriang ia ka kubur baba keleng. Ka Pentecost kalong ka jingwan hia jongomen siam bakui halo jongi. Teminda Jesu dan penkre ia ki apostol syapang ka bor jongomen siam bakui. Ngiyosno haba ki apostol kila dap ka bor jongomen siam bakui katshaba ki lay banyalap ikatino try kinong bud kinang roy but kila snukta ha kamen siam jongi. But ngiyosno naka jimpule baningkong Kalidia haba kala yosno ya ka jingelap jongo apostol Paulus kala pediang ia ujisu kala pediang ia ka jinge but kala kalalong ka nombur jongo Paulus kala kalalong ka kende kaba yar ka jingo jimbarka namar bale katbanang yosno katbanang puson katbanang snap ya ka ketino try ngidang yopediang ya umensiam bakoi ude umensiam bakoi unyalam yangi shaka jing snoutu ude umensiam bakudo pen sloringi ude umensiam bakudo pen kemen yangi ude umensiam bakoi uhikay yangi ben ishir hem yaw try ude umensiam bakoi u penkalay yangi balong gisakina ga bendau try ude umensiam bakoi u peit natang shadang ya ka jingim mensiam jongi tenaga daw Jesu shua baun kiyo shabene udang kendu iya ki apostol ya ka jinkardor jongo mensiam bakoi larakele epi hatopi don umensiam bakoi hapo jombi hoy ngidon umensiam bakoi henre hadu katno uni umensiam bakoi ulas tamban trek kam haga jingim jongi bona pedeng jongi ngin karna kli ngim skomutushu lese bona pedeng jongi ngim ju kongo ya umensiam bakoi ngi kongo ya ka mensiam lajong mensiam ubri but habangi koloi ben aiti lot yalade shaka jing penni ha jong mensiam bakoi ka jingim jongi kan stang ban kala nginong ting shu namar ngitte ya ki apostol dap ka bor jong mensiam bakoi ki koloi ben yang hakamat ke Sanhedrin ki koloi ben yang hakamat ke jaka penniap ki koloi ban yai shaka jaka mater kila koloi ban yang hakamat ke waitla ki koloi ban kemen ki koloi ban pediang ia ka umpiniang bakuloi ki koloi baro ki kam naga benda u Jesu ki koloi ban play ya ka snam jongi mano ba penslori ki bade u mensiam u batrek kam borba hapoj jongi minda kaya ka bangidon kam ngide ban ailad ya une u mensiam bakoi ban trek kam ha ka jingim jongi ngide ben ailad ya umensiam bakoi ben penslor shusho yemi ngide ben ailad ya umensiam bakoi ben tre ha mallaka benda jonga jingim jongi umensiam bakoi ude ben sindi ya ga jingim jongi nagata daw Jesu angkomno haba unom pendengen unwan umensiam ga jing shisha wawan na upa umensiam bangahi ngan sapana upa utaun sakiyanga teminda ni kot yala de kristan ni sno slur banong ni longi kristan ni sno slur banong ni kwa ban sakia u Jesu mano banai kata jing slur bade umensiam bakoi badu Jesu dang mahamru haba ni yang sakina ga benda u Jesu naga benda u belai upa yang sa don ka jing shaban ben kibru ki kemen but ki kemen ban peniap iani dah ka perkat kidang pendon burom ya ubale don buongi kon nganam jar kerta ngitip kai ka badang ja saudang jongi don buongi niam lese ki kemen ki pendon burom ya ubale haba peniap ki kristan ngitip kelang ki partai kadang jayu minta ha Nigeria chinuksa
Kibon ki kristan ki kolonia. Mano ba penyap iki ngitip. Nios no naga kubor. Ko himen ko para kaya ka jingi kaya ka bau Jesu la ka dau hanne kadang urlong saudong jongi. Kala urlong ha kis pas nem beningong ba arbalai. Kala urlong ha ka middle ages kadang urlong menda ka bamut ayu ko himen ko para. Kala jan de ko por lese ka jingwan jong utrai kala jan. Nagata ka dau ngide balong bala kre. Yo ngim yo por shuban kre. Yo ngim yo por shuban kala ka bamut. Ngitip hagano ka dur ngide ben kala ka bamut. Hagano ka dur ngide ben penjana ya ngade. Ngadon ka jing snow jing so si hapoj. Ngadon ka jing snow kya hapoj. Wan ha badang jia bon ki jing jia saudang jongi bon ki kon jongi ki shong aram ki impahu pahai hage jing sno bha jonga parte baro ki kam ki bakile ki shu pingsan beit mintaro lada ki shong klimro kam lele lada ki ngop hakano kano ko pop ro kam lele hakano ke dur ko himen ko para ngilaban yo jima ladang yai beteng melepop hagano ke dur ko himen ko para ke jingis ne ke jongo bele kalaban man yar halo jongi kumno ke inka jingis ne jongo bele kalaban penim yangi ngako ban kendo juri pi baro tolong ba koloi ban kala ka bamul yeno ye ka pop pi so tuhi hakano ke jinglong pi imenda nakata ke jinglong jong ka pop kloi ban kentere ki pop na ke jingim jompi naka donyo jompi naka mensiam jompi nanda sastang ban kongo ya ka sur jongo bale kongo ya ka sur jongo mensiam bakoi kongo ya ka sur jongo bale kongo ya ki dakishin ka badang jia saudong jongi konga dak ka bautrai gi wai hangi ngam tarai kene ke jimpang kan sange kloi Henry ngide balong ka bala kare barabor. Namar ki vaksin kam ju yarab hadu kata. Kadang penkelai ni ka medjomi. Henry ka virus kadang im. Ko himen ko para nim tipshu kai ka sain dur ka jongo pele. Tang kawe ni labanon. Uble udon eye ka bakerpang naga benda ka partai. Uble ulamud eye naga benda ka partai. Minda kasni kabalang Germany kan saja yung imtip lesekin pia Arliang Dena Germany kalastan iya kajinya pait ningkong lembau Martin Luther minda ruko himen ko para hadin sans pasnem niyosno ya ke kubarbasno si kabamut ayu ko himen ko para ngimlaban yo tiasyo ngidon kamban dem ko sidu Ngidon kamban piar la ka tijongi. Ngidon kamban tid ya ka shadem. Ngidon kamban pai shautrai. Baun isne yangi baro. Don bon di kon gi pa message nga fadangan lekum no. Nga im ha ka pop. Ladapi sutu pi im ha ka pop. Ino ya ka pop. Kala ka bamul. Ladang im treben ina ka pop ni panye ke jingis ne hakano ka dur ka jingis ne ke jongo bele ka laban trekam hakano ka dur ya ka boru mensiam bakut laban trekam hakano ka dur mensiam mun perlang yang iki saki habawan ka jing shaban ben nang nong inyo ya ka jing slur don ki beri ki kemen pen peniap yangi bagi ong kalong ka bening na ka benda choki itip don bon giniam ke bahika ha ke ne ka dur Henry ngide ban lomba slur da ka borjeng men siam bakoi ngide ban dua shirhem tena nakata ka dau ko men ko para titogi bakwa ban te bongi ke barosha pangu men siam bakoi ngalai sau pot legi jingran mentions name kadon haka YouTube haka playlist snubashim ban snap ban ngala pengrai mentions name naga benda sau post ni jonga jim sni buram Pentecost tolong bakoloi ban duai shirhem penkra yalade snowtu hagano ga dur umen sim bakudun trekam nga kod nga very pi vei ko himen ko para lambaga ne ki yukeris bakuid tolong gi bakoloi ban kala ka bamod leseng im don por palat leseng blayo labu ya ke jingim jongi tang ming daus nem kan kudno ngile kumno ni deben poisha beleng
te ko himen ko para na kot na veri pi baro rai kut menda ban kongo ya men sem bakoi ban pende mai ga jinga de jongi bado men sem bakoi bado bale bado jisu bad kat banang snap ke tinu trai kum galedia ni de ben pai no shau trai pediang pura ya utrai bado trai un trai kam ha ga jingim chuni ko jisu nis ngongo ya me naga benda ke ni kentin ka ba ai min jing tengen yangi ha ga ju ka por me mahamru yangi balong ki sakhi balong ki ba kloi ban pediang kano ke jinge ha ka ma chuni ban poisha bene ya rap yangi ki kon baro ki basnga ban pen kre ya la ka ben siam naga benda ka bene naga benda ka jingim bam juko enya ro utrai Jesus Christ Amen.